Roy try perlu mengai Eminem Myrchiang sesipat kapdang sebagai pisang di YouTube channel kajeng petmai. Hadir klembat perlu be jengai syam pelik tin kajong blai toil penem klik kajongi ha kajeng duai. Au blai kepajeng bab ning hadir klembat try kan ai ngoi me kajeng dan kalang kajong me ban ngi we bi we. Ngai ngoi try kan ri kajeng khu bam le teslei halor jongi we bi we. Hadir klembat try kan dan syam pelik tin kajong me tiarap ingi try kendat berkha sim ko jong me bodan ka lang ban ngi khnang bangin la try kendat basu tho ikaktin ko jong me ba ke ka ba me kran leng ba jo ka bible ban gin bu iki ha ka download ko jongi bat ru ha ka jing bu prakhat ko jongi bat gin la ru try jisu be janga ban gin la ru try su be janga ban dan kam iki ha jing long jing jingi ke ba mala gasngi idan kam ye me try kendat ma ba ka bor briew ko jongi ginam la ban le e ru em namar kata ngapan po na me try kendat dan kalang ban ni we pi we but tomorrow try pop kan kang ke jongi ke bangi ju pususi me mala kasi po jim jingi me ke ne barong i pani udah tan jisu ka topik ka banga ko abria sambat PIW ka dei ka briew Harud ka Pung to in the play ka Bible ka jongi bagin puli na ka gospel jong yones kalong ka basaw ka dukhat ka bahinyaw hadu khatsan ka we ka briew na Samaria kalawan bantong Jisu uong haka to ai hanga bandi na ba kisenran jong kilale no sha kata kasnong bakin yo thia jingbam onda kumta kata ka briew ka balong kanong Samaria ka ong hau kumno mame ujiu me pan bandi nanga kabalong kanong Samaria na ba ki jiu kim juya lok bat kinong Samaria ujisu ulaya tho barula ong haka lada pha la ithu ya ka jingai e ka jong blai baru e ulong uta uba ong hapha to ai hanga bandi ha hi phandala pa na uken ute undala ai hapha ya ka ka ba em kata ka briew te kala ong hau ko kinrat memdan jingtong e kane ka pukri ru kalong ka bajliu namar kata nangno meyo kata ka ka ba em hatu me kham kraw mame banyo khpa jongi ujakob ubala ai hangi ya kane ka pukri bat uladi hiru naka bat ki khon jo bat ki jingri jo ujisu ulaya tho bat ula ong haka ubriu boro ubadi na kane ka on sliang pat henre unu ru ubandi na kata ka ya kaba nga ngan ai hau on sliang lanu ru ndrei kata ka ya kabangan ai hau long hau ka pukri ka ka bakar soi sha ka jing em bam jikun kata ka briew ka ong hau ko kenrat to ai hanga ya kane ka bangan sliang lemne wan chane bantong nilai puli palok e janga ya kane ka ji to khana shaphang kumno ka de andong Samaria baru Jisu kilaya keren ngindia puli na ka kod jong LNG white ka jing thrang jong ki arta na kasla ka bashispa prapusa tine puli ke eba ka ong ka jing ya isi hapdeng ki jiu ba kinong Samaria ka khang ya ka to ka kanthai banle bha ya Jisu henry unong pan ulawan ban shem ya ushabi sha kani ka donun bada ka bod ka bamino na ka jing edlei ulapan omba ulatarwa jiarap kajing tarwa ban le asbun le se kala ban sha kantan henry kajing shania kawara ya kajing shania kumba kalong kajing ya shem kajong bat Nicodemus ujisu latib ba ke ka badan hapo jong ka dono jong ka ne ka brio ujisu utib ke ka badan ha ka dono jong ka ne ka brio ha kajing lingo ka jong ka ba uji upan na kanong Samaria ha kajing jubab jong kajing lingo ka jong ka ba kumno ujiu ulapan yang jiarap na kane kanong Samaria Jisu lakran ba ha kamat ha yones klong basar har bashpau ujisu ulaya tho bar ulaong haka lada phala itho ya kajing ai ka jong ublei but ulong uta uba ong hapha to ai hanga bandi phahi phandala pa na uken uti undala ai hapha ya ka ka ba em kajing jubab jong kane ka briew kalong thik kum kajing jubab ka jong Nicodemus uba kali kumno kini ki la banlong ya kane ngin yo naw yones kalong ba lai thot ka bakhandai Nicodemus ulaya tho bat ula ong hau kumno kini ki ru kila banlong
Nginya pe du nau Yones kelong basa khot ka bakhat wei ke ba ka ong kata ka briew ti ka ong hau ko kan rat mem dan jing tong e kani ka pukri ru ka long ka bajliu namar kata nang no me yo kata ka ka ba em habaro a jang kini ki jing ja uji su la ka dau yaki ya uno hikai ba pau jong ki jiu bat ya kani ka briew kanong Samaria sha ka jing shisha bakan jaman sim ka ba kraw ka ba baro ki don kam ban yo sngo bat bas go tho habaro ar ki jing ja uji su ya tho ya ki baro arngot ya ka ju ki don kam ka jing ya shem jong ka jing ka la ka ba mon ka long ka badan kam bha na ka banta ka jing im ka jo briew ki briew kim la ban im klem ka te ka ka long ka dur ka ba biang e bat ka badan jing mod ya ka jing im ka babam jukun namar ka tau jisu la ong hau Yones ka long ba saud khot ka ba khat saw ka ong Henry uno ru ubandi na kata ka ya ka ba nga ngan ai hau sliang lanu ru Henry kata ka ya ka ba ngan ai hau kan long hau ka pukri ka ka bakersoi sha ka ji im bam jukut hangni ngelai i perlob e janga ba ka shisha ka long badan kam bha hingi iwe piwe bat ka ru ya ka jing em ka babam jukut namar ba klem ka ni ki breng ngim la ban em bat hang ne jisu la long tau jong ka jing em ba la dangi ngile chau nginam sliang shu bat ngin yo ru ya ka ta ka jing em ka babam jukut kani ka breu ka nong Samaria kala kamen e du kata bat kala le yathu lut sha kita ki bahing bacham ki jong ka bat baro ki lange jisu e ka ba la le manga ma phiru parlok tungin ya IT la dia shau blai batungin ne wan shau nang bangin yo ya kata ka jong ka jing em bangin sliang shu panulano to blin kut khu e phi iwe